Laingot ki pulit kilaman saw kan thop u Deputy Superintendent of Police but uwe u Magister namar ka jingmi ka jingyapan ibor but ki Dkhot ka Trap Integrated Territorial Organization menta ka singi hasurok ba hajan kashari Shillong. Halor kani ka jingja USP ka is ka Sahils uba Sylvester nong tenger ule thu ba ki don chiphongot ki Dkhot ka Hito kila syara ha ki pulit. Hakani ka jingja kala penlong ki pulit ban senrej le air sat Khmat ban penprai ki Dkhot ka Hito ki batmu banit berat ya ki plakat Shah Sekretariat hadin bakilawan ban pan jubab na Sadar Police Station halor ke jingpunan kam kaseng da ka sopti rongyong kabalong persya ya ka an. Kani ke jing huri hura kalami de hadin baki Dkhot ka Hito kilawan pai na Police Station ringkat shibun ba ki Dkhot Henry kila syak khang no hakashari namar baka Bor District kala penjari da ka kendon 144 CRPC bom syak bantur na penong jingaki hapo aspa meter na Sekretariat bat karaj bahawan. Ki pulit kila kawut malu mala da ulati bat ubam pensat Khmat ban penperai ki hadin bakim sengap ya ka jingkren. Ki pulit kila khot hajir ya u Presiden ka Hito uba don bok dekhar halor kani ka mukot duma. Setiap hari. Kali you can get it Dukan ni. Apa kiwan mari lale you. Nah, boleh ngajak apun nusul aja ni bom. Nusul. Nama kami. Nyatli. Press.